We welcome you at Mahatma Gandhi University for new academic session 2018. Call at 8800398794. Khublei phi baroh, te ngi don hangne mynta ki paralok ki jong ngi kiba dei napoh ka Dreamline Production. Te ngi don hangne ïa i Rose Dkhar iba dei i producer. Te ngi don ruh ïa kine iwei i Dari Wahlang bad ngi don ruh ïa i Saiñ Basaiawmoit. Te ha kane ka por sa nga kwah ban kylli jingkylli ïa phi. Te kumno ka la seng ïa kane ka production house? Khublei shibun ïa ka jingpynlait por ka jong phi. Bad ngi ai khublei ruh ïa i producer jong ngi, i Rose Dkhar, i Dari Wahlang, ba don lang bad ngi ha kane ka por. Bad ïa kane ka production house jong ngi ngi la sdang mynta la kumba san snem tam ïa ei. Bad ngi la pynmih kumba katto katne tylli ki film na kane ka production ka jong ngi. Bad mynta ruh ngi la don ka thong kaba ngin sa mut ban sdang ruh ïa kiwei kiwei ki project kiba thymmai. Okay sir, te sa mynta sa kawei pat ka jingkylli mo. Te hashwa ba ngin rung ha ki kam ap film ne ngi donkam ban leh ki audition. Te balei kine ki audition ki long kiba donkam mo, na ka bynta ba ngin ïoh ban rung ha ki kam ban ap film? Audition ka long kumba ka long mynta ha kane ka jylla ka jong ngi, ïohi ba ki don bun ki khynnah samla jong ngi kiba don ki sap ki phong kiba pher pher ne kumno ne phi ïa. Te hynrei na ka daw ngim tip na kaei ka daw kim lah ban mih shakhmat ban wan shakhmat. Te na kane ka daw ngi kwah ban pynlong ïa kane ka audition na ka bynta ba ngin khot ïa ki khynnah kiba don ïa ka sap ka phong ka talent ha kane ka kam ap film bad ba ngin pyni ïa ki paidbah. Namar kane ka long kawei na ki lad ïoh kam ïoh jam na ka bynta ka lawei ka jingim ka jong ki. Bad shuwa ba ngin khot ïa kane ka audition ruh ngi la ïa pyrkhat lang ryngkat i producer jong ngi ba don lang hangne mynta. Te hato ngin ïaleh kumno ïa kumno ba ngin ïa pyrkhat ba ka bha ba ngin leh ïa ka audition namar ba ngin ïoh i khynnah kiba thymmai, ngin ïoh i ki dur kiba thymmai ha ki film kiban sa wan kiba ngin sa leh. Hooid, ki briew ruh kham sngewtynnat ne ban ïohi ïa kiba thymmai. Ïohi ki dur kiba thymmai ki film. Te nangta pat ha kano ka rukom ngi lah ban pynkiew ïa kine ki film mo hapoh ki jylla ka jong ngi, ha kano ka rukom ngi lah ban pynkiew ïa kine ka kam ap film? Kumba ka long mynta ngim pat don kino kino ki lad jingïarap na ka liang ka state government, na ka liang jong ka central government. Hynrei kumba ka long mynta ngi shu pynmih beit ïa ki riew shimet kiba lah khat i bor iba rit ban pynmih i film. Hynrei ngi kwah ba na ka liang ka sorkar, na ka liang ka state government jong ngi ba kan leh ei, lor kumba ka long mynta bun hangne hapoh state jong ngi ki la ïa pyni ki sap ki phong ba ki don ki director kiba pher bapher, ki producer kiba pher bapher, kiba ïarap ki artist ha bun ki liang ha bun ki rukom. Hynrei kaba sngewsih pat de ka long ba ngim don ïa ki lad jingïarap kiba nangne nangtai. Te sa kane kawei ka jingkylli mo sir. Te ha kine ki san snem ba la dep bad ki san snem ba mynta em ka la pher bha kane ba ki briew ba kin ïa rush mo ban beh ban peit ki film Khasi. Te mynshuwa ki briew ngam ju kham ïohsngew ba kin ïathuh khana ban ong ba ki kwah ban peit ki film Khasi. Hynrei mynta pat de ngi i man la ki thliew ïing ruh ki la sdang ban ïa wai kine ki film Khasi ban ïa peit. Te kaei ka jingïapher, kaei kata kaba pynlong ïa ki briew kein ba mynta kin sdang kein ban sngewtynnat ban peit ki film Khasi, kaba ki san snem mynshuwa pat de kim ju don hi re ba ïathuh khana ruh bad kim ju sngewtynnat hi re ban leit ki film Khasi ban leit peit ïa ki. Na kaei ka daw mo sir? Ha kaba ïadei bad kata ka bynta pat de lada ngi peit ïa ki por kiba kham mynshuwa, ki por kiba mynta ka la ïapher bak la bak. Naduh ki tiar ki tar kiba ngi pyndonkam ha ka por ba ngi shoot, bad naduh ki camera, ki light, ki ngi da pat kham, ngim pat da biang than haduh katta katta lada kumba ka long mynta pat de ngi la wad ki lad jingïarap, ngi la shu shim na ki paralok lane ngi la shu wai na shane shatai kiba kham biang ki tiar ki tar, te ngi la ïoh ban sei ki film kiba itynnad kumba ka long mynta, kumba ngi peit ïa ki film kiba la dep kum ka film Gang of North East, kum ka film Ri, ngi la i ka standard ka don la ka jong ka jong, ka jingitynnad ka jong ka la kham pher ne phi. Hooid, kumba ki ong, ka la don la, shuwa ki ong long kumba ak drama ki ong film Khasi, mynta ka la long natural, ka la long. Ka don ka jingitynnad ka dei kata. Te ngi ruh mynta ka kynti ngi kwah ba ngin leh ïa kane ka project ka jong ngi, ngi kwah ba ngin leh bha kum kane ka juk kaba mynta, khnang ba kan ïahap kane ka juk ba mynta bad ba ki briew kiba peit ruh kin itynnad kein. Te kano ka long kaba sngewtynnat ba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa kine ki paralok jong ngi kiba wan napoh ka Dreamline Production. Te ngi la ïoh ruh ban ïakren ïa ki bad ngi la ïoh tip, bad ngi la tip ruh shibun kiei kiei ki kumno ki trei kam mo hapoh ka to ka house production jong ki. Te nga kyrmen ba kane ka jingtreikam jong ki, ka kam jong ki ka nang ïaid beit ïaid ryntih, ba ka nang kiew irat, ka nang kiew shaphrang, ba ka nang long ruh kaba jop bad kaba seisoh. Te lada phi kwah ban tip kham bniah shaphang kane ka audition kaban long ha katu ka sngi 4 tarik jong August, te phi lah ban phone ha kine ki number. Da ka jingtrei